Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Kibor Synshar jong East Jaiñtia Hills ki bala Pynbthei kam ya ka hukum jong ka Yeng Bishar Meghalaya High Court haka khat artri unaitung araza apulai kila Pynbthei na phangi ki cook factory bala shna Beaiñ ha East Jaiñtia Hills district nalor bala Pynbthei hadu bandal ko hiphom ya ki atos khana Kibor Synshar district kila Pynpraru wat I pajwa san dewyong khnang ba ki badon kiti ban Yeng Beaiñ ya kini ka karkhana san dewyong kinim yo alat shu ban shna thmai da ki weipan Kani ka jing Pynbthei ki karkhana san dewyong kandang bateng hadu ka arphau trik unaitung arhajar apulai